Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Ka gospel jung Matthews ka banadu san hadu hinyu kalong ka jingi kai jung Jesus hawulum. But kanega jingi kai jung Jesus hawulum kalang ka jingi kai ka yarap ya ki senran jungu ban rung shabaning ban poi shabaning. But habang ipet Hapadeng kanega jingi kai ujisu ulabu yaga jingduwai upeng kong san yaga jingduwai haka jingim jong baru ki beriu ke batrang ban late rung shabaning ke batrang ban poi shabaning te baru ga nega jingi kai kalong ke jingyarap yangi ban penkra yalade ban poi shabaning but ujisu minda kasngi lempa kanega binda jonga gospel u kekai yangi bad u pin kador kerpang ia kanega binda daga ba ong ka jingduai kalong ga ba kong san ha ka jingim jongno batrang ban poi shabaneng kalam ga jingduai kimla satya ban poi shabaneng ka jingduai kalong ga jingking ka bayarap yangi ban kenjo ya ka jinglong jongo belai ban poi shabaneng But habang ipet binia ya kanega jingduwai ka ba Jesu la hikai ya ki apostol ngi ba Jesu la bu lese lightly ki kindon ha kanega jingduwai ka ba ningkong kalong kanwan ka hima jamme but ba ar kalong kalong ka mon jamme nang da ka balai kalong to ai hangi ya ka jimba man gasni ko himmen ko para habang is ngautu shai ka dar kaya ka jingkar dor jang baneng kaya ka jinglong jang ubalay ngistang ban tranga ta ka jinglong jang ubalay ha ka jingim jangi ka jinglong jang ubalay ka wan shangi habangi yalong ka we bad ka hima jangu habangi yalong shibinda bad ka hima jangu habangi ni pinyatlilang kawai bad ka hima jangu balay ngin sa stang ban yolod ya ka jinga e baro halo jangi ka jinga e kabangi don kam ban kinjo ya ka baneng ban poisha baneng kata ka mod ka jingpen kare jangi kana kala kan stang ban seizo haba ngi stang ban yo ya ka jinglong jangu balay hapo jangi ha ka jingem ka jangi Dinaga daga daw Jesu la hikai ya ka nega jingdowa ya ki apostol ningkong nangda nagabinda jongi baro ki babud ya Jesu. But habang iduai kanwan ka hima jomme banlong i dekot jonga nega hima banlong kum uble ngi ha bandonru ya ka jinglong hapo jongi banle kanlong ka mon jomme banle ya ka mon jong uble ha ka jingim jongi. Tang ki kun ki ba kaloi ban le ya ka mon jongo bale kila ban long ki da kot ba pura jong kane ka hima jongo bale jong kane ka beneng ladang ngi ong ngi long ki nombu jongo kris ngi kwa ban bu du kris ngi kwa ban long ki kun jongo bale henre ladang ngim tre ban le ya ka mon jongo bale ngimla satya ban long ki kun ki ba pura But ladang ngimpat long ki kun ki ba pura ki ba janai ngimla satya banlong ki da kot jangga beneng banlong ki da kot jangga hima uble. But nang da habang istang ban duai kumne habang istang ban jan badu trai habang istang ban jan badu Jesu haga jingduai jongi haga jingim jongi ngistang ban sautu ye ki jingduna babun jai jongi. Habang ngistang ban sautu ya ka jingduna kababon ha ka jingim jongi ngistang ban duai ai hangi ya ka jimbang man kasni kalam ka ne ka jimbam jong ka beneng kalam ka ne ka jimbam jong ka hima uble ngimla satya ban yaine ha ka jinglong uble but kane ka jimbam ka bau Jesu kadau hangi kalong ka jinglong uble but ka hoka sod jong uble but bara ka jinga e jong uble kaban yarap yang iban pendrit yalade kaban yarap yang iban idye kiway kaban yarap yang iban lai lui naga jingsniu kaban yarap yang iban map iway pad kaban yarap yang iban kedup ya kiway wat lada ke don ge jingdona kaban yarap yang iban long ga jingkumen kabamut kaneke jimbam kabang ipan mangas ni kalong na ya ka jinga e bar kabang don kam ban ya ine ha ga jingkoi jango balai
But habang iyolud yaka neka jimbam suki pa suki nginsak stang ban kerlalang ki bajanai but ngistang ban yasirim badu bale but omdonchu kano kat dak jong kaneka perte kabakangla diangi balong ki dekot bapura jong ka beneng. Din agata ka daw ko himmen ko para habau jisu la hikai ya kanega jing do wai ki apostol kilastang ban mudur kilastang ban sautu but kilastang ban trang but yo I nadu ka poru jisu la hikai ya ki apostol kanega jing do wai ka jingim jongi kalastang ban kerla bad ka jingim jongi kalastang ban yesirim badu jisu bad ka pentecost kala pinsei so yaki banlong shisha ki kun bajanai jongo balai but news nguru syapang arngut ki prophet naka jimpule beningkong naka kitab sirak u Elijah badu Elisha kumno ki kerlalong ki prophet ki bakarau jonga jutam barim deina marba kilas ngutu yakane kilas tang ban pidiang yaka hima jongo balai haka jingim kilale yaka monu balai but kila duai Di nagataka daw habau Elijah ula duwai kay ka badang jia saudong jungu ula pinhab laisin ka ding na beneng bad ula pinsange ya ka beneng na ka ben hapslap laisnem chiteng bad ula le bun ki kampala hakano ka dur ula lang ben le kampala namar ula long ubayalong ka way bad ka himau belai ulalong ka way bad ka mon jungo balai bad ulale tang ka mon ubalai bad haba ulas tang ban le ya ka mon jungo balai ulas tang ban penjanai ya ka ri ya ka perte ya kis ya ki nongsen sha bad ulalong ko bal slur ban kendu ban kadau ya ke jingduna jungis shim lating namar ulalong dakot lupa jongga hima ubalai ladang ilong dakot lupa jongga hima ubalai nginom ting shu ban keren ya kabadai ban iyang nakabenda ka jingshisha ban long ka jingshai nakabenda ki wai kumbalong u Elijah hakaju kadur u Elisha ula duai ba undu piyo ya ka jimpensle arsha ban yawu Elijah hakajingim badu balai ula ai hawu namar ula yo I ya ke baro kaba ula trang na u Elijah bad ulalongro balatung kisem ulalongro balajit ya kisem bad ulalong ubale ya kamonjong ubale haka jingim jongiro ngide ban sautu ya kane bale ujisu ukindu yang iban duai bale ujisu lai khangi kane ke jing duai kanamba ngindup long ki dakot kabapura haka ne ke juk kabaminta don bon ki buryo ki kala jaitu banduai Don bun ki buryo ki pengsan ya ka jingim krastan jongki watlada ngam duai watlada ngam late mass watlada ngam pidiang sakramen kam le yanga namartang ka jingait marwe kalabiang henry jesu kendo iya baro kum kini ki jait buryo tang ka jingait marwe kanum pelong ya pi dakot jongga beneng Tangka jingait marwe kanum pelong yang iban poisha beneng. Henry ka jingdawai kaba mi nadu ka donod balong kum ubale da ka balong ka dakot kaba pura jong ubale ka dakot jong ka hima ubale da ka bale ya ka mon. Bu na pedeng jongi ngilong ki bangai kalem le ya ka mon jong ubale. Ngilaban yo I kum kini ki brio kidang roy saudong jongi ki brio ki banget henry ki bam tre ban le ya ka mono bale ki le ya ka mon la jong ki im kat ba mon henry ki ong hana ki long krustan kum kini ki brio ki don kam ban kindet ben rio ki don kam ban perkat sani ba hala ka jingim jongi kramba kin kralalong ki brio balle mon Malay ya ka mono balay but kiba pan ya ka jimbang man ka por na o balay ngi duwai bangin dup iyo ya ka ne ka jimbam ka bangala ang ngaong ka jimbam kalong ka jinglong o balay ladangim duwai nginum iyo ya ka ne ka jimbam ladangim le ya ka mon jong o balay nginum yo jingmod ban duwai de na ka taga daw ko himmen ko para ngide ban longi kristan baduwai kiba pendrit yala de haka jingim jongi haka matu balay kanamba utrai wen kindiu yangi shaka jinglong ubalay shaka dakko shaka jinglong banlam dakot jong ka hima ubalay ko jisu be it karko kardo yangi
lembah kan ke jing tuai kaba mela hikai ye ki apostol pelong yang ngiru ki dekat kaba pura jeng ke beneng penjanaya ke jingim jengi karko yangi pensle yangi hikai yangi ben tuai hikai yangi ben trang ya ke jing tuai kaba man ka kelek ma jeng ke jingim jengi enya ro ya utrai Jesus Christ